Kublai pi barong i pediang sobai pi syakatup kubor mentaka janmid. Shuaban paj ki kubor ngi nyepet syuai kimat bakongsan. Nang klut ke kamsan pertai ha Karnataka ha syua ke jinghelang jong ke Congress Legislative Party ha Bengaluru ban jiet ikinong yalam la ban penbenai ki kirteng kinong yalam mentaka mid. Sedang link shop ke Eryong Moka ya kari Bangladesh, Road Duriau Myanmar, penkendriak jaka ke Sarkar Bangladesh, palat nyau lak ngut kibriu. Onsyong perkat ke Sarkar Meghalaya ban bu ya ke Karkhana Shna Wine, naki sok ki ban ke jelala jong, yo ke shiti on sapak shen ong menteri ketenat excise ubakir menshilla. Bat yok pediang takma rupa kinong ya siat ke India Ride Hazarika, bat ka Nancy Manhotra, haka jing yakop siat sulai bashipomitar, haka limpung ISSF World Cup. Ki kubor ki babnya. Hajilla Karnataka ka kamsan perthai kelanang klut, hashwa ka jing yakendu jong ka Karnataka Congress Legislative Party ha Bengaluru metaka janmit ban jiet nong yalam. Hadien belayok kurbun teli ki shuki ban yok thau sarkar ha ka election chaka yeng dorbar thau an ka Karnataka ki MLA ka Congress ki layok ya ka jing job hanin kesngi ki lawan poi ha Bengaluru. Kini ki MLA ki sapenlong ya ka jing yakren hashwa ban shem ya ka rai ban jiet nong yalam. Ka BJP ki lala ban job mriu pun riu teli ki shuki bat ka JDS kat khandai teli. Habia kren bat kilat patai kubor ha Bengaluru ne kesngi menteri rangba barim ka Karnataka badru unong yalam ka BJP ubasa baraj bommai ulaong bayaka daw jong ka jingsha rem on sa khmi ibnya bat on sa shem yaki kendon ki badon kam. Ka Eryong kabajur kebelah tipkum ka Eryong Moka kala sedang ban link shop yaki root duriau ka Bangladesh bat Myanmar mentaka sngi hadian ke jing klan bor ka bayaran kat bor bat santeli ki air lang thari kane ke Eryong ka ba klan bor kan sawanra slap badal air haba be state hadu shi spa khandai pusan kilometer haka shi kenta kabala ban yoi ya ke jing shlei ha saudong ki jaka ka Bay of Bengal ka Sarkar Bangladesh kala sedang ban penken riak palat nyaulak ngut ki nong shong shnong syaki jaka tengen ka badan ha Cox's Bazar bat kathan chatogram ka air lang thari ka bakiu hadu 100 meter kala bansari ki shnong ki badan ha ki jaka bakham chapo ka Indian Meteorological Department kala yathu bakala abandon ka jinghap slap ka bajur hakikat tu ka ni ki benta jong ka Tripura bat Mizoram mentaka sngi bat ka jinghap slap ha ki jaka ki babun ha Nagaland Manipur bat kathan bashathe ka Assam. Hadian bala penlong an ya ke jing shna wan ha ka jilla katnat excise ka don jing tmu ban bu ya ka Karkhana shna wan ha ka jilla habakren halor kani menteri badai pet ya katnat excise uba akirmen shilla ulaong bakatnat kan sapha ya ka shithi ban yo jingbit na ka sarkar jilla ban bu ya ka Karkhana shna wan na ki so ha ka jilla da ka jing tmu ban kintir ya ka wan bala shna hi uba shilla ulaong bakani kan ai jing mentoi ru ya ki nong shna wan ka jilla uni menteri ula benrap shu ba wei kani kala urlong ki wan ki blashna nagi so ba mi ha ka jilla ken sawanra nam ya ka Meghalaya. Our own brand in Meghalaya when it comes to wine, so that people, we will have our own brand, own name also when it comes to wine. And for that, we need to produce our own fruits and then produce wine, and then it should be, that category should be there, where we can compete with others. Ka District Project Management Unit jong ka Meghalaya Basin Management Agency kala penlong ya ka workshop banya merjing mut ka bashis ngi halat thalabo indoor hall ha ka jingadon ringkat UMLA ka jawai uba wailat miki shilla komo kongsan haba ai jingkren ha ka digasngi uba shilla ulaong bakatanat ka badai pet ka dei ban penlet jingmut ban pentrekam yakitu ki project ki bala ban wanra ka jingyo nong batlat ai kam ai jam UDPM ka District Project Management Unit ka MBDA MBMA West Giant Hills uba siwel lingdo ulaong baka jingtmu jong kani ka workshop kalong ban pin saphyang jingtip sya kinong rep bat kinong sengkam lajong hakaliang ka rep karyang tengah kate to go ke jing kerpat ya pi wasnya bani ni chmat manda ya chongi manda pai ya kita ki bentai ki wa increase ya lene temi ya kita ki jing yo no kam chubo kat ni to ko bi le ko em ha ka opportunity ka processing unit ko wa penku lene
Lapenlong ya ka National Lok Adalat hinin kesengi ha keleng ki Jaka ha Meghalaya. Ya ka dika program Lapenlong da ka Meghalaya State Legal Services Authority MSLSA lingba ka jing yarap jong ka National Legal Services Authority. Ha ka National Lok Adalat kumba sanspa nyo puprateli ki mokot duma ki badan lepa haswa ban wanra sya ka Lok Adalat bat laispa anriu puprateli ki mokot duma ki basa teng la wanra ban shem bishar. Na ki kendai spa sa pun riu teli ki mokot duma kumba shi spa anriu riu teli la dep ban penbet nakabenta riu khandai point riu nyo lak tingka ka program penkut jong ka jingdap nyopsan snem jong ka nongthamai sports and cultural club kelas dang hanin kesengi hamadan nongthamai jingking uba latip lam kharkongor uba deu MDC ka nongthamai ulaya don lang ha ka dia ka program la sam ki khusnam shiki nong job ha ka jinga khop ba pher ka jing play ya ka fet ka jinga khop ruai ki long ki we pat ki jing pen bernya ha ka ne ka program la sakhiru ya ka jinga khop Mr and Mr nongthamai arhajar arphulai bat penbot sadaka tem bat karwai na kikato ka neki kinhuan ruai. Here we go, Nongthamai Sport Club. No for something is known to be identity. Come along with the president. Here we go, Hakipon, Kibalik, Karan Kachikio, Karan Kachikia. Habaro, Filia, you have been to a Kichia, or hair. Nang iyo ikaplot ko siya ito. Maging bitiyan ko sa mga pag-iyo ekonom ko buwan. Kinong yasiat suloy ka India o Ride Hazarika bat ka Nancy Malhotra kilawan baar ha kajing yakop siat suloy ba shipomitar jong kishen rang bat kentay ha kalimpong ISSF World Cup arhajar arphulai ha Baku Azerbaijan. Kini kita kema kide ki baningkong na kaliang o Ride Hazarika bat ka Nancy Malhotra ha kalimpong ISSF World Cup. O Hazarika ulala ban poy siya ka final jong kajing yakop siat ba shipomitar. Mentapat ngin yapet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha shalong ka jing shit kalong R degree Celsius bar ka jing kriat kalong kat waypoint sun degree Celsius ka jing sngem ka haw kalong riu pupra na ka shi spa min step bat san pukandai na ka shi spa jan meet kandon ka jing hap slap ba malumala habun ki Jaka. Haswa bangin penkut no ngi penkan maya pi ba ya ka dika kubor na lor ka ba piyo I ha ki television pila ruban pet live ha ka YouTube channel jong ka Didi News Shillong na ka benta ki kubor ba man la kasngi pila ruban pet ya ka kubor jong ka Didi News Shillong ha ka Instagram Facebook ba Twitter. Shwaban poy siya ka bakut jong ka tup kubor nga pet yang sa sisiya ni kimat ba kongsan. Nang klut ka kamsan perthai ha Karnataka haswa ka jingalang jong ka Congress Legislative Party ha Bengaluru ban jet ikinong yalam la ban penbanai ki ikirteng kinong yalam mata kamit. Sedang link shop ka eryong Mokha ya kari Bangladesh road duriaw Myanmar penken ria Jaka ka sarkar Bangladesh palat nyaw lak ngut ki briu. Onsyong perkhat ke sarkar Meghalaya ban bu ya ke karkhana shnawan nakiso kibana ke jelala jong ya ka shithi on sapa shen ong menteri keterat excise uba kermen shilla. Bat yo pediang takma rupa kinong ya siat ke India o Ride Hazarika bat ka Nancy Malhotra ha ka jinga kop siat suloy ba shipomita ha ka limpong ISSF World Cup. Teparlok katung ila poy syaka bakut jong atup kubor jengi mentaka janmit hadu bangin de syambiang bat pila syai kesengi kudai pi baro.